Ka jingkhaïi bad ka jingwanrah ïa ki masi bad ki sniang kiba nabar jylla ban pynpoi sha ki jaka ot doh khlem da leit sha AH Veterinary Check Gate kaba la buh ha Byrnihat ban leh shuwa ïa ki test la kita ki mrad ki bit ne em ban ot doh lane ban bam doh. Hynrei kumba ka long mynta, ka jingwanrah ïa kine ki masi bad ki sniang ka la shu ïaid laitlan khlem da leit rung shuwa sha katei ka jaka test jong ka sorkar. Kane ka ap jingma shibun na ka bynta ki nongbam doh jong ka jylla baroh kawei. Na ka por sha ka por la ju sakhi ïa ka jingïaid laitlan jong kine ki kali kiba kit ïa ki masi bad ki sniang kiba la wanrah na kiwei ki jaka ban ot doh hapoh ka jylla Meghalaya. Ka seng HNYF Northern Region kaba dei kawei na ki seng treimon sngewbha kaba ju buh ruh ïa ki dkhot jong ka seng ban long ki nongap pahara ban khanglad ïa ka jingwanrah ïa ki sniang bad ki masi kiba nabar khlem da don ki kot ki sla lane ki certificate kiba ïoh na ka tnat veterinary ba ki long kiba bit ban ot doh lane ban bam doh. Hynnin ka miet ruh na ka liang jong kane ka seng ka la ïoh ban bat ïa ka kali kaba kit ïa kine ki masi bad lap ruh ba na pdeng kitei ki phra tylli la don ar tylli ki masi kiba suba ba ki don ïa ka jingpang lumpy skin disease lyngba ki dak ki shin kiba paw ha ka snieh doh jong ki bad ruh na ka jingmih um na ka khmut jong ki. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang jong u Bah Marcus Martin, uba dei u President jong ka seng HNYF Northern Region, u la ong ba kane ka jingshahlan ïa ki masi ban bam doh hapoh ka jylla khlem da leit test shuwa ha AH and Veterinary Check Gate ka ap jingma ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Hadien ba ngi la ïaid bteng ïa kane ka jingtih bniah ïa kane ka jingrung jingmih ki masi ki sniang sha ka jylla ka jong ngi. Kum na ka liang jong ka seng HNYF Northern Region, ka jingïatreilang jong ki unit ki circle bapher bapher, da la dap kumno ngi la ïaid la shi bnai ei. Te ngi lap shibun, ngi lap shibun ba ki jingma kiba ki nong supply masi, ki nongshah doh, ki wanrah ki masi kiba kim long ban bam doh. Te bunsien ngi ïakynduh jingeh, hooid kum ka seng ngi ïakynduh jingeh haba ngi leh ban check ïa kine ki masi ki sniang kiba rung sha ka jylla jong ngi, ba ngin check hato ki biang ne ym biang, khnang ba ngin ym ai report sha ka sorkar ba kan lah ban ai ki lad jingïada. Mynhynnin miet ngi la ïoh ban ïatreilang bad ki nong supply masi sniang. Hadien ba ngi la ïa check da ki bun tylli ki kali, ngi lap ba kawei ka kali kaba wanrah ïa ki masi phra tylli, ar tylli na ki, ki don ki dak ki shin kiba ngi suspect ki don ki jingpang. Te namar kata ngi la ïakren bad ki nong supply masi ba kin ïatreilang bad ngi da kaba aiti ïa u masi sha ka seng, ba ka seng kan aiti sha ki bor kiba dei peit ïa ki mrad ba kin sumar lane ba kin check, examine ïa ki khnang ba pynthikna ïa kane ka jingpang. Hooid, na ka liang ka seng ka kwah hi ban ïarap ïa ka sorkar. Namar ngi tip hi ki staff jong ka veterinary department kim don por ban trei ïa kane ka kam. Hynrei ngi kum u seng bhalang ngi kyrshan ïa ka sorkar. Lyngba ka jingkyrshan jong ngi sorkar, ngi ïoh ïa kita ki jingmyntoi ha baroh ki liang, khamtam ki nongbam doh. Na ka liang HNYF nga kyntu ïa ka sorkar, khamtam ïa i Bah Prestone Tynsong ba peit ïa ka tnat Animal Husbandry Veterinary ba in kham pyrkhing kane ka jingrung, ka jingmih, ka jingwan chalan ki masi ki sniang na shabar jylla. Kumba long mynta phi i ha ki news channel, bym dei shuh tang ha MP, bym dei shuh tang ha UP, bym dei shuh tang hapoh Andhra Pradesh, bym dei shuh tang ha Assam, shaduh Karnataka, shaduh Kerala, shaduh ki Chennai, ki la saphriang kine ki lumpy skin disease bad ka African swine fever flu. Mo. Te namar kata sumut ong ngi na ka liang ka seng ngim lah ban ïeh khlem da peit bniah lane kim lah ban leh matlah. Haba ngi don ka shkor ngi sngap ïa ka jingud jong paidbah bad ka jingïohi. Haba don ki khmat ngi leh ban pyndonkam ïa ka. Haba ngi pyndonkam mynta ka dei ka sien kaba ar ne kaba lai, kumta hi ngi la ïoh ban aiti sha ki bor jong ka aiñ lyngba ki police department sha ki veterinary department ba kin leh kaba donkam. Te kine ki mrad kiba ngi ïoh ban ïatreilang bad ki trai masi ruh, lah ban ong ki nongsupply, ba ngin aiti sha ka sorkar hadien ba ka sorkar kan leh ïa ka treatment lyngba ki medical team, ngin sa pynphai biang sha ki ynda la bit la biang. Te nga sngew ban ong ba Kumba long mynta ngi kynduh jingeh. Ki don ki seng bhalang ruh kiba kam ba ki dei ki seng bhalang, kiba long kine ki agent jong ki briew kiba pynpass kali sha Bangladesh, kata nga kren da ba shai. Ki ju wan hangne kum ki seng bhalang, ki wan ban treat byrngem, ki wan don pyrshit ïa ngi. Hynrei haba ngi wan hangne ban kyrshan ïa ka sorkar, ban kyrshan ïa ka jaitbynriew, ban kyrshan ïa ki nongpang doh jong ka jylla. Te nga kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan shim khia, ba kin check wat ïa ki documents ruh. Khamtam ka veterinary certificate. Hato ka bit ne em ïa kum kine ki masi, kum ki sniang kiba ngi ju ïohi ba ki don ki jingktah haba wanrah shane. Bad ka tarik kaba kin issue ïa ka challan bad ïa ka veterinary certificate na ki doktor ruh ka dei ban long thik kum ki sngi ïew. Mo, thik pa thik, kim dei ban ai. Hadien ba kut ka ïew ruh kan dang ïaid ki jingai challan, jingai certificate, ka seng kam nang lah ban pynreng ïa kata. Te na ka liang ka seng sngewbha ngi nang pynjynsur shuh ka jingpeit pynman ïa ka jingwan ki masi, ki sniang sha ka jylla jong ngi. Kumba long mynta, haba ngi ïoh ban ïakren bad kine ki nongpass ïa kine ki kali ba kam trai, ki ong ba ïa kine ki masi phra tylli ki don, yn leit deport noh tang hapoh Ñiewmer. Hato ki nongbam doh Ñiewmer ki hun mo lada ka sorkar, khamtam ki doktor kin ai jingthoh ba lah bang, lah bit ban bam doh. Te na ka liang jong ka seng sngewbha ong ka don jingkitkhlieh, ka don kata ka jingkwah ban ong ba ngi la dei kita ki shakri jong jaitbynriew lyngba i barit mo. Kan long kaba khraw na bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong ka jylla. Mynta ki bapli ki nongbam doh hapoh Ñiewmer, Laimer, Sawmer, Sanmer, lehse kim tip ma kane ka masi kin ot hangno bad mano ban ot bad kumno kin ai sha paidbah ban bam. Paidbah ban bam tip ban bam beit. Hynrei kaba ma pat ka long lehse u don sha ka jingpang, ka wanrah ka jingeh ïa ki nongbam doh. Te namar kata sngewbha ka HMF ka kyntu ïa ka sorkar, ka tnat pulit, na ka liang jong ki veterinary ban dang pynskhem shuh, ban dang pynkheiñ shuh ïa kane ka jingpyllait masi pyllait sniang sha ka jylla jong ngi. Ki pulit ki dei ban check ïa, ym tang ha ki document hynrei ïarap ïa ngi ruh ki nongbam doh ban peit wat ïa ka masi ruh. Te tang kine ka kyrwoh kaba ngi phah sha ka state government, sha i Deputy Commissioner, sha i Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi, sha ki police outpost bad ki PS baroh kiba don ha ka Ri Bhoi District ba kin peit pyrman, kim dei ban ong ba kam dei ka kam jong ki hynrei ba kin ïarap. Lada u briew u pynkheiñ ïa ka section 19, ïa ka Veterinary Act 1960, kaba ki ong katkum ka Cruelty Act mo. Lada mynta lada kim peit ma ki kane ka la dei ka crime report. Te nga sngewbha ban ong ba ngi ïa kumba long mynta hi ngi kwah shuh ka jingtreilang ka jingkyrshan jong ki pulit ka. Kumba long mynta u pulit uba ai jingtreilang ba nga tang ki officer bad u IC in charge jong ka Byrnihat outpost. Nga sngewbha ban ong ba ïa i ruh ngan ai kata ka jingburom. Mo, khamtam ïa i Deputy Commissioner mynta kane ruh nga nang ïoh ban pyntip ba ngi ïoh kum kine ki mrad kiba shitom ba i la shim ïa ka responsibility bad ngi la ïakren bad ngi la ïa pyntip bad ngi dang ïaleh ban shakhmat kumba ngi ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District, jong ka jylla hi baroh kawei, ngin kyrshan ïa ki nongbam doh, ngin kyrshan ïa ki nongshong shnong jong ka jylla ba ngin ïoh ïa ka doh kaba bit kaba biang. Tang kine ki ktien na ka liang ka seng. La ban batai ki kin leh ïa kine ki masi kiba ïoh bat ki kin leh mno. Kumba long mynta hi ngi la dep phone ïa i doktor ruh, ïa i doktor Kharshandi ba in sa phah ïa ki staff jong ki ba kin shim ïa kine ki masi kumba la ju leh, ba kin leh ban ai ka treatment ïa ki. Te kata ka dei kawei kaba ngi ju ïatreilang bad ki. Bad kam don kano kano ruh ka jingkam trai ka jong nga, ka jingkam trai jong ki police department, ka jingkam trai jong ki doktor veterinary kam dei. Hynrei ynda une u masi nga sngewthuh ba lada u la shait, u la bit la biang, ngin pynphai biang sha ki trai kiba dei hok ka nongkynti ka jong ki. Kata ka dei ka kamram ka jong ngi. Bad ngi tip kine ki mar ruh nga tharai lehse mo lah ban ong ngi don kano kano ka jingartatien kaba ki nong supply masi hi bunsien ki ju wan, ki ju wanrah kum kine ki mar. Mar na ka daw ngim tip. Na ka liang jong ngi dei kata, haba ki mrad, haba ngi ïoh ban bat, haba ngi dang lah ban sumar ïa ki, ngin ai sha ka sorkar ba kan sumar. Namar ki don ki lad ki jingda ki. Ngim lah ban kam trai. Kin sa wan na ka liang ki staff jong ka veterinary department ban shimti ïa ka. Kata hi dei ka jingtreilang kaba khraw tam ha ka imlang sahlang, kaba khraw tam na bynta ka ri bynta i bynriew, kaba khraw tam na bynta ka safety jong ka jylla. ha ki nongbam doh. Kumba long mynta ka jingpang kaba shyrkhei phi i, kaba mih. Nga ïakren ïa coronavirus, coronavirus ka la long ba matam. Mynta ka mih sa kane ka jingpang sniang, ka jingpang masi, ka jingïakhlieh ka leit shano. Mo, ngi la long ki volunteer jong jaitbynriew, ngi kyntu ïa ki para seng bhalang ruh, haba ki wan, haba ki don ki masi jong ki, ki dei ban tip ba u masi jong ki uno ba long ban pynrung sha ka jylla, bad uno bym long ban pynrung sha ka jylla. Lada ki wan kum ki riewkhlaw, ki wan kum ki riew, kum ki gang, ki wan kum ki riewsniew, ngi shym jia ban trei lah, ban trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ban trei kham bha shuh shuh. Te kata nga kyntu ïa baroh. Mo, ki nong ot doh, ki seng bhalang, kiba kam ïa lade baroh shi katta, bad ki nongsipai, teng teng ngi ju ïakren bad ki nong ot doh ha Nongpoh. Kino kino kiba ot doh ha Nongpoh kin hap ïatrei lang bad ka seng, ryngkat bad ka veterinary department, ba ngin check ïa kine ki masi ki sniang, kino kiba long bad kino bym long ban ot, kino ki bym pat long, ba ai shuh ban sumar. Kata ka dei ka nongrim ka jong ka seng. Kam don ei ruh kumba ngi ïa pyrkhat ba bun balang, mo, ïa don ka jingpyrkhat jong ki da kumne da kumtai, hynrei nga ong tang kawei ba ka seng HNF kam lah ban sngap, ban set klut ïa ka shkor, kam lah ban peit matlah ïa ka khmat. Haba ngi long ki briew kiba don ïa kata ka jingïakhlieh, ngin kit ïa ka jingïakhlieh. Haba ngi ong ba ngi shakri jaitbynriew, ka mut ngi hap pyni ïa kata ka nongrim ba ngi shakri jaitbynriew.